Kajingrai kade Kajingwan patutray Kisngi kipor ki aistet Lajan pyo yartat Patray jisunwano Shapirthei Unwan shauno ya ki thei sutti ki bastad Bayay pen krekleman thai talele Alano mewan kotrailano mewan Panpendep ki thien ba melaong Alano mewan kotrailano mewan Manshintino yala ki jom Kishintai jisula de piathu Ka shong hangi ban bishar bhaiya ki Dakha kasgi ha ubay ha ki klur labu Ki dakha ka jinglong briu man briui Alano mewan kotrailano Trai jisula kren shai baha kisngi khattu Popkan man bun jing